Kublai yapi baro kene gede ke jingpun bana hakabaya dei bat ke jingkop kwai do kha kejaka hapo ka pungjong I masar ki pawa kabadon ha tuber so shri kabaham hapo East Jantia Hill District ban penmi fan nagabanta ka Ambrose Secondary School Kli Riat Igane gede ke jingkop kwai do kha kaba an sapanlong ha ka khat pratrik benai basipo arajar arpusan kapor kaban sedang ya ketika jingkop kwai kandai kandai sitang men step hadu lai beje janmet bat ka dorjong ka tiket kandai tang khatsan spa shiring yang wei kwai disngap ha ki parlok rawan lada pikwa ban lej nakta ketika jingkop kwai do kha kaba an sapanlong ha tuber so shri ka price kilong kumne kilong gi ba hit ba ha kate ka sngi kata ka khat pratrik nai ba shpo ajar pesan namun taka first prize uba yo ya kedan ka banukong un yo ya ka song pisa ka bahadu khat san lak tangka uba ar nyolak tangka balai ar lak uba saw shilak shpo ajar uba san shilak bandriu shilak ba nyo shilak ba prize shilak ba khandai shilak ba shpo shilak khat wei shilak khat aru shilak khalai shilang bakhat saulai po hajar bakhat san ar po hajar bat bakhan riu undang yo shipo hajar bat om tang kata kinong punya jong ketika fishing competition lene ke jingkop kwai do kha ha tuber sho shri kila penbet kumne na kubanta ki constellation prize nalor kite ki prize ki ba shakmat kindon kine ki constellation prize kilong kumne nadu unumbar uban nengkong hadu unumbar uba arpo undang yo ya kakas price kabahadu san hajar tangka tigane gede ke jingpen bana hagabai dei bat kate ke jingkop khwai dok ha hapo kapung jung ima sarki pawa te ki parlok rowan lada pikwa ban lej hak te ke singi subha ban penkre ban da ki rungwyang namarka tiket ru kade tang khatsan spa But nalor ki dokha ba rim ente dokha thmai khatsan kwintal haka shipho tarik banai ba shipho ar hajar ar pusan haka por shipho ba jemen step en pen khwai habaro south li ki pung kumjuru and sambej da u temporary sticker haka por shiba je janmet haka khatnyau tarik banai ba shipho ajar ar pusan but tangshu deploy ya ki temporary sticker adin shikanta ngin sa dino ya ki tiket but ya kapor ban weng ya ki temporary sticker and sapan banana po office te shisin baladam ya ki price kirawan kimdei ban pentut umsha ban di lane di kiat harut jong kapung ka jingjingai na wei sha wei urawan kalong khatlai inchi but en shim jingteu ya baro ki jai dokha line no ka dokha he kli shujuru nam ai booking handai ai tang ye kitu ki ba siu cash lane bale online payment kinom pediang ye ki dokha ki balayam baro kirawan ki de ban burenti ya ki jingpun pana na ka office anom sha ban di kino kino ki jingdi line no ki jingbam khwai bat ki tiar khwai bat kaba khadu anom sha ban yele kai kruk kruk ha baro saudong jong kapung bat kat badang de kaput saudong jong ka shnong tuber sho shri Ikitu ki degi jingpan banana kubenta ki parlok rawan handai nak kaliang jong ki nong penya jong ketika fishing competition kilapan bej renti ru kumne na kubenta ki pai ba nong isim benta ha kala ki draw sangap ha kala ki draw kandai ka ba hit ba ketika singiru na kubenta o first prize lane bayo ya kadan ban nongkong ha kala ki draw nyo ya ka brand new Bolero BS6 top model lane ladam tre ya ka Bolero brand new unshim da ka cash price ka badu nyaw lak san pau hajar baar cash price ar lak ubalai san pau hajar ubasaw ar pau hajar ban nak benta ka dor jong ka tiket ha ketiga lucky draw kan dei lai spa shi tiket bat san spa ar kali ki tiket te kini kide ki jingpun bana ha ka bay dei ban ketika jingkop khwai dok kha ha tuber sho shri kata haka khat pratrik banai besipo arjar arpusan te ngakarpan ya ki parlok baro ki baju page bat sultanat ya ke channel ke jonga panum klet ban ya share like bat khamtam ya ban subscribe na ka banta ki wei pade ki video ki banang mi lengba ka channel ke jonga khublei shibon